Kaseng Voice of the People Party kalaban chat how MDC ka party uba job na lang kadam like Kro constituency uba Shambor lang renja banyalam kum chief executive member ka KHDC ya kanila penbenada presiden ka VPP uba Ardent mela basayumat hadin balawai ke jingelang kablalong menta ka singi ha office ka party hala nongkrem uba Ardent ulang bahkan ni ka executive committee andan Tang prangut kuntup yau chairman uba strong pelakharjana vice chairman uba kenjalang Rangthong UCM ba Shambor lang renja nalor ke executive member ki ba kantop yu ba Powell Soklet ba Saibor lang warba ba isinay ba pen crowd khajarin kong Iban Dublin El Nonglight kong deity majao ba Winston Tony Lingdo ba Ardent ulaong bakadaw ka VPP ka peduna bantung IM kadai namar ba kamkwa ban pensarwa kay ka pisajong padba kumba kalajukran ha kapor election Henry kanle ru daki kam ka VPP ka bajab khan Ngut haying dorbar ka balai phongut kalala banthau ka executive committee marway kram dan kam shu ya ka jingka shan na ki we ki MDC ekapni bagani ka kam po dis council ke HDC kala don ke jing kendo jong baro ki MDC ke bala shajir na kini ki khat nuclear constituency kat ba party te ba shim ya kani ka rai bakarai kalong ba kumba ka party kalale chiki pai ba na ka por shakapor banying persya ya ka jing penswakai ya ka pisa pai ba ka jing pelupot te bat ketika wi naki jing community ki ba pai ba la community bala ka voice of the people party ka yolat pan sinshare ka ni ka jalai ba jingi kani ketika wi niki sinjam ki ba ka party kan hapan shim te kumka ai ka bangi ngala kran ma pai ba ni so ba habagi pai ba ki lailat ini bangin sinshar marway hapo KHDC sinjam ba ning kong ai ka bangi so di bale kanong bangin pentikana ba ka ai ka bangi la kran chu pai ba kanong kumta te dei na mar ta daw ka party run kat ba kini ke MC baro ila rai bangin thau ya ka isi barit om ka ba he kuma ka chulong hagisnem ki bala lendo kani ka isi ka jingi kandon tang shiphongot kentuk yau chairman bat yau vice chairman kapamot ka isi kandon prangut ka legislative mo u chairman bat u vice chairman kata ka di ka wi ka ba ki ko aban penso shaki pai ba ling ba jang ki la pathai ko bor kabar kalong ba da koi ka jingmot ringkat baro ki MDC ka job ba ka party ila shimikarai banjir iba strong pillar kharjana como chairman jonka district council nang tai ba kenjo wudu MDC na mahoti como vice chairman nang ta iba Shambor lang renja u MDC wala shajit na po like ro lang kadem como chief executive member lembat ki Ngut pat ki IM kap kentup iba Powell Soklet nama utarashan ba Saibor lang warba nama kenro iba pen kraw boklin kharjarin na mau kerwat ikong deity majau na lain kra malki kong Iban Dap lin lingdo nonglight na Miliam constituency ba Winston Tony Lingdo na nong thama kini kinlong ki ba isnei hing na umroi constituency kini kinlong ki khot jong isi ba party ringkat bagi ki MC baro nelarai na kamta ki isi apo ke JDC ba ila